jingpule nagi kam jong ki apostol kelenong ke bakhatlai kadukhat khatlai hadu arpusan. Paulus bat ki lok chu kila kiuling na papos bat kila wan shaperga ha Pamphylia. Henry Ioannes Marcos ula inu yaki handa bat ula lekpai sa Jerusalem. Na perga kila len bat kila poi ha Antioch kabaha Pisidia bat ha kasni sabat kila rung ha ka sinagog bat kila syong. Hadin ka jingpule na kaan Moses bat ki jinto jong kinong yathu lupa ki rangba sinagog kila ktien hagi. Ko para ngikwa mapin kren ha ki patba lada pidon jingkin tu AA. Paulus ula yeng join ula aidak da ka kti jung bat ula stang ban kren. Ko para Israel bat ko gentil baro ki badan hangne ban mane ya Blei do shashkor yanga. Blei jong une upait Israel ula jet ya ki kpat men jongi bat ula penlong ya une upait benriu ka jait benriu ka bakraw ha ka por ba kila im kum kinong wei hari Egypt. Blei ula wan yalam yaki na Egypt da ka bor ba jong bat kumba saupo snem ula yaisha yaki ha kiri kinja. Ula pendu hinyotli ki jait penriu hari kanan bat ula penlong ya ki paju panyo kinti ya kari kumba sauspa sanpo snem. Hadien kane ula ayaki kinong bishar hadu kapor jong Samuel nong yathu lupa. Bat haba kila panda usim Blei ula ay hagi usol ukun jong ukish na kajat Benjamin banlong usim jong ki saupo snem. Endana wengno ya Blei ula thung ya David usim jong ki kumne Blei ula ong shapang jong ngala shemba David ukun Jesse ulong ubriu ubangas ngobha ubriu ubande kat kaba ngakwa ba unle deya ujisu ukun uksiu jong David ba Blei la penlong unong penim jong upat Israel kumba ula kulan shwa ba ujisu udstang bantrei Ioannes ulayalam hakipat Israel baro ba kidei benkela kabamon bat banyo baptisma bat haba Ioannes ula jandeb kakam jung ula ong ha kipat ba ei pitharai ngalong ngamlong uta ya uba phi ya Henry pen uwan na din junga bat ngam shong hom wat banloit ya ki juti jung ktien jong utrai kasam prapu khandai kar khot iwe hadu arpo hadu arpuwe bat arpu saw hadu arpu Henry ngan ruai junom ya kajing I jume a try da gashintur junga ngan pen bina ya kaminsim bat jutang jume ha ki pateng baro ya kane ngan flashai ko bam chukun kajing I jume kala thau ya ki beneng Henry ban ya kine baro ka kham scam kaminsim bat jutang jume ngala jin ya ushakri junga David da ko umpnyang bukhu ngala pensle yu kakti junga kan yaisa bat kaksangti junga kan penklan yu kajing I bayai ne junga kan yai don bat ha ka kerteng junga unjob ungsan unsaperta shanga melong ukpa bat Blei junga unong da bat unong penim junga ka gospel kat kum Ioannes bukhu tlanong ka bakhatlai kadukot khaten riu hadu arpo shisha nga ong hapi ushakri kham kraw ban ya ukendrat lajong unong lam khubor kham kraw ban ya uta ubala pha ya menta piteb ya kajing shisha katno pinlong kibasuk lada phile yaka ngam tren shapang jumpi baro
nga itu ya kitu kiba ngalajin Henry kabala ong ha gajinto kadai bot urlong ubriu ubalayo bam jinbam ringkat patnga ulayeng persya yanga ngayathu aphi menta shwa bakanja ba haba kanwan urlong pindup ngeng bangalong uta ngayathu aphi kajing shisha jar ubopdiang ya unu ubangapha updiang yanga bat uta ubopdiang yanga updiang ya uta ubalapha yanga ka gospel jong utrai